Hal cut pan oki bniat. Nama la sya bain pala. Dan kiba ong kum jing song shri kemenit jing dan kiba ong kemenit krokodil dan kiba ong oh ni dan kiba golden tea tu. Awalnya kuno mah. Hak kampen per beri hit eh. Oh kau kat beri sini. Hidung Brush teeth. Kuat ni. Mantap kena di. Chips. Oh, baru. Ayo, mami kan. Amazing. Ap ya pi berak argut ya. Oh, baru. Amazing. I baka bniat jong akan sau. Tang baka mami nang ni kan long kajing sotu ya kiwei, bat kajing mentoy lang ya kiwei. Ya ka e ka badai ka jong simet jong pi wat jus ngab ya kiwei. Bat ya ka e ka badai lang bat kiwei ha ka imlang salang ka syong ka sa ka sinong ka thau ti pi ha ban ngab lang kajing ai jing mut jong kiwei. Nei ka badai simet jong pi wat jumlin mas ngab ya kiwei pi de ban skem halade pi ban rai halade. Amar kayap ka im bat ka yonong ka dunong ka de ka jong pi hi.